Bai thied ïa to dohkha shi. Mano mano ba sei pisa. Mano mano. To ïa to leh bi sei pisa leh. To kylli sa kine dei ne em dei. Kylli sa kine dei ne em dei. Ap shuwa jong. Mano mano ba sei pisa. Kylli sa kine. Ap shuwa. Ap. Mano mano ba sei pisa. Bad no da. Jo pat. Tapi ba tip phi kumno. Da thok. Na pura jong. Phi to shuwa ban sei ta pisa. Phi la don ne em ka jingïakren ba katno ngut ka share. Namar mynta da leit khwai ïa u Rngwiang katno ngut kane ka share ban la da ïoh ban kong ba. Ïa leh lum katno ngut. Katno ngut phi la kylli ne em. Wat nang ngi ruh ngi leh khwai mynta ngi hap ong katno ngut kane ba ngin ïa share. Katno ngut phi nong seng. Ta phi share phi kylli ha kano rukom. Katno ngut phi ong ba ngin ïa share. Lum. San ngut. Te kata jo, ka long jo. Ïa kata phi tip ne tip re phi sap pop phi leh hok ruh ngim tip namar ngi shim ïa ka statement kaba phi ai kine na ka bynta kaba phi. Lawmariaw, Lawmariaw. Lawmariaw shnong phi. To ha kaba ïadei ïa kata. Te mynne phi shong ha kali phi plan kumno baroh saw ngut. Phi don saw ngut ong ha kali. Ne dang don tam ne. Katno ngut, kylli shuwa katno ngut. Katno ngut phi don ha kali. Ba wan stage ka khwai. Saw ngut. Ïathuh hok beit, ïathuh hok beit. Ma phi san ngut shi kawei. Mano mano. San ngut phi don ha kali. Mano mano, bie bie ta bie en hapoh kali. Phi, to, bad u, bad u, bad jo. Kato ka jingleh kato ka jingbret dawai ruh mi dei ne ma. La dei ne dei. Kumno mynnud mynleh. Khnang ban jat doh ra dei wei dei. Sa wat ta sngi ne, sa wat ta tarik. Wei kane ka ryndang bat. Ryngkat ka jingpan map ïa baroh ki rawan. Ta kan. Ne me dang bhabok me u la bat u rawan wei liang. Bhabok namar nga dam nga, dam don nga. Nga dei time la ïa. Ma ngi kane dei ki rawan me la, me dang lait salit. Ïa kane ka jingjngem kane ym dei ba ngi ktah kti ngi lei. Ïoh me sa ong oh ha ïing ngi ktah kti ngi dei ki rawan dam bok me, me dang lait em kumno. Ba ki don ki rangbah ki dang pyrkhat. Ki dang don ka mynsiem ban pyrkhat te ïa ki senior volunteer. Ki rangbah. Phone ïa ka u paralok ba me leh lang. Phone wat wat ne ta. Phone shuwa ta. Lada phone da wat ne chida lot da la wat ngi lei lei nan. La pyndom ïa ngi nan wat mlong leh ngong. Phone to number. Phone. Phone to paralok ba ïa don lang. Wan hangne long wan ne ngin wat ngi. Ngin trip dak teng ïa. Bia man ba da phone ne. Me dang bha ka nosib me ong. Dang bha ka nosib me te bha hano rukom nga ngam tip. Te mynta ngi ka jinglut ka jong ngi hangne 50 lak ka lut. Men leh kumno. Batai rai kata. Em rai kata. Em hap kren lang hap siew. Le mynta ngi la don bok ba ngi ong ïa ra wan ka hano hano mutu ngi ong la phet la phet. Hynrei lada ong don ne ne la ïap la. Ba kumba ong nga te ba don ba bha ka. Mar ngi mynta ki la kylli ki la beh. Ki la beh te ra wan. Mynta ka dei na men men ni tholong kelan berkhot ni. Te ngi ka jinglut jong ngi ka dei. Ngi la ïakren, hynrei ngi pynsur ïa pyrkhat shisha. Pyrkhat mynta. Ban leh nangta kata kaba sah nangta phi hap ban. To sa kawei mo. Shuwa ban ngin pyllait ïa u tip. Te record ïa katu mo. Hashwa ban ngin pyllait ïa ka YouTube. Te kum ki paralok kiba shait ban pynlong lane pynseng khwai. Peit bniah ïa ka dur ka dar jong kine ki paralok kiba wan khwai, hynrei kine ki dei ki nongwan leh tuh ha man la ki jaka khwai competition kiba ngi shait ban pynlong. Ki dei kine kiba wan ban leh tuh kum ki paralok wan ruh, peit bniah ïa ka dur ka dar jong kine ki paralok wan kiba shait ban leh tuh ha man la ki jaka. Khublei shibun.